Kumnu ngan yitho ipiba lada kata kajing suk kabab hiwat kajengatang kawe kajing duai napi perkat bapi la ai tilut yaki eki baro ya kajing teng jeng pi ya kajing po snu jeng pi ya kajing jeng pi mat pi shem ya kata kajing light lot kaba ompat jujia menung menuru kani kadai kajing yatho khana kabatan halandet jong kajing ruai nga la ai tilut kajing ruai kabala kata ya kajing im jong ke lak ngut kibru kabala ban pengkela ya kajing im jong phiru kumju ha usnam khat pra khandai pu hendru wei ubru ubakerteng ujutson w1d wanta la shim ya ka wei kajing rai kabala pengkela ya kajing im jong baro shirta kum unonro bat unong hikai ubadan shisha ya kata sap uladon ya kata lawe kabapernai Henry udan don ka badang duna hapo jong kadonot kejong ujutson ula snow ba ublei ukhat yu ban let syakata ka jing syakri lane syakata ka full time ministry kejong Henry u layele persya kum ujona uba ublei ula khat ban let syakri Nineveh uru ula persyang ban ignore lane persyang ban kentai ya kata ka jing khat jong blei kumno ula ban no syadin ya kata ki ba ula treshitom khatu katne kata ka jingle kala bamdo ya u takisnem ujotson ugile persya ya kata ka jingkhot kecung hadu ba hagawe gasngi haga jingiseng ka jingilang pajba jong ka balang umensem jong umblei ula kata yu bar ula wanra ya kata ka jingpen kala ka bakrau haga jingim kecung la ban kia yu da kata ka jingdon rekat jong ble ula dem krop da ka jing duai ko try nga la ai tilut kata ka kalimat jong kata ka jing IT kala penkelalut yaki eki baro ula no yaki jing angnut bat yaki jing ting jong bat haka jaka jong kata ula shem ya kata ka jing suk ya kata ka jing kemen bat ka jing thumu ka bajanai kendet por hadin jong kani ujutson ula tho ya ka kentin jong ka jirwai ka bangitip menta kum ka jirwai ka ba paunam tam haka perthai ka jingruai ka ba utho ha u jisu ngala IT baro ngala IT lot ha ka original language kata ka kiten English ka tho ya ka uong all to him I freely give ngala I lot free claim kanu ka jing khamelenti ya ki baro kini kim shem la long tang ki kenten jong ka jingruai ki la long ki jing pla shem men sem jong ka jing ban pao ya ka jing suk ka ba la shem ha ka ta jing IT lut ka jong ka bible ka pen kan mau yangi ya ka bor jong ka jing IT lut ha ka gospel ka ba kum jong Matias ka nong ka ba khat hendru de khat ka ba arpu sau u jisu ong kum ni enda kum ta u jisu lo ong ha ge sembran jong lada unu ru uman panwan nadin jonga ai ba un len yala de pat un ra yala ka dingna pat un wan bot yanga ka jing IT kam dei ka jing do nong pan ban ka dei shapang kata ka jing yo ya kata ka jing lai lot ka dei shapang jong kata ka jing pelat ya kata ka jing sanshar bar ka jing ailat ya uble ba un pen keladur yangi kumba udotson lot ho ya ka jing ruai mentangas ngau ya kata ka ding beneng ke bawan tre hanga now I feel the sacred flames ka jingkemen jong ka jingpen im ka bapura kade ka jingkemen kawan habangi IT lut yala de haubli om tang na benta ka jingmap Henry na benta ka jingkala ban sha ya kata ka jingpung khoj ban sha ya kata ka jingben thamai ban sha ya kata ka jingben kubor da umen sem bakhoj joble kashithi ka baar shakinong korin kalong ka ba san ka khot ka ba khat henio ka tien jong blei ka ba ong kumne enda kumta lada u e ru udon haukres ulong ujing thau wa thamai ki e ru ki barim kila du no hakimi ki e baro kila jalong ki ba thamai Henry menta ka singi ublei u khot ye phi ban ai tilut but ong baro hau jisu nga la IT lut yala de hame pipat kumno hatu fila IT hauble let's say pila pan map na uble Henry pidang bat ya kata ka jinglong kabarem kata ka jingting kata ka jing artatin kata ka jingdon kam ban sanshar
kalak ban khanglat epi ban mat ya kata ka jingdap jong kata ka jing ai a jong Henry mentagasngi ublei ukhot epi ban ai tilut bat ban ong baro hau jisu nga la ai tile nga la ai ti hame loda ue ulong hau kris ulong ujing thau watmai bat ki barem kin do no bat hakmi ita ki batmai kin long ka jing ai ti jong ujut son kala wandra ya kata ka jing im kabadap da ka jing kemen bat ka jing temu ka jing rai jong kala kata wat ya ka jing im jong beli keraham uwe na kinongilap pau nam tam jong ka perthai beli keraham ubala ai brom ya ujut san kum unong hikai ha ka jing shakri jong perkhat ya ka ba ublei ula ban le ha ka jing im jong phi haba phila ai ti ha to finshim ya kata ka sinjam mentakasngi ban ruai ya kan ke jing ruai ya kan ke jing ruai duai ya ka bat to im taka ngala ai tilut baro syame nompen im bala kurkhu junga ngala ai tilut baro hau jisu ngala ai ti hame pendap yang da kata ka jing ij bat ka bor jame ai ba ka jing kurkhu jame kan hap hang habangiwan hakmat jong blei bat terwa ya ki baro ki jing kemen ki jongi ki jing sngosi jongi ki jing ting jongi bat ki jing phos nyu jongi upendap yangi da umun sim jong ka bible ka pentik kena yangi kani ladangi phai na ka shithi sha ki norum ka nong ka khat ar ka khot ka banangkong ka khtien jong blei ka ba ongkum ne namar kata ngakerpat ipi ko para banget na kita ke jing isen ki jong blei ban ai ti no ya ki met jong phi kum kita ke jing knya ba im ba khoi bat ban pen skau bha ya blei ka ba longkeng ka jing shakri ka ba kenjaman sim ka jong phi kane ka jing ai tilut ka yelam shaka jing kemen ka ba omla shu ban batai ka jing kemen jong ka jing pen im ka ba pura kam de tang ka jing map Henry ka jing pen khoi bat ban thau thamai bat ka jing pen kup bor ban im ya ka jing im ka ba khoi perlok la da fi IT ya de hau blei klem bat ya ki men sem jong blei un ai ya kata ka jing suk un pen kan mau ya phi ba phi long ki jong pinam don kam ban sngo phla men sem jong un sakhi lem bat ka men sem jong phi bat phi long ki khon jong blei ka kten jong blei ka ba ong kum ne uta umen sem hi ken un ya phla shai rangkat bat ka men sem jong ba ngilong ki khon jong ublei Henry kam kot tang hangta bonangi ni sange tang ha ka jimap bat ngi klet ya ka sin jam ka babut ka jing pen khoi ka long habangi ai tilut da ka ba island ya ublei om tang ban map ya ki pop jong Henry ban pen khoi yangi nang ta ka jinglong jong ka pop ka jong da ka ba pen la yangi bangin im ya kata ka jing im ka ba job ko ding beneng hanga to tre ka jing pen im ba ai jing kemen burom ya ka kerteng ka job kani ka long ka jing pen baptis jong umen sem ba khoi ka ding jong umen sem ba khoi ka ba pen me hapo jongi ka long kata ka jing kemen bantip bala pen khoi pareng la pen long khoi yangi na ka banta ka jing thumu jong kam de tang ka jing sngo ka ba klempop Henry ban light im light load naga pop but light load ban age kumba ubli ujisu dalade hi ukhot yangi namar kata lada ukhun un pelat no ya pin long kiba la light no dashisha hato fila IT lot mentakasngi let's say mentakasngi ka deka por ka jompi let's say pila syabat haki benta jong ka jim jompi haki benta jong ki donol ki jompi Henry ublei ukhot ya phi ban pelaj bat ai ba un shim ya kabor kumba ka jirwai ka ong baro hau jisu na IT pendap yang da ka bor jome ban long jome nga ko ba meru men long ujonga la jing IA to te shim ya ka por ban tuai ba chu ong ko try nga IT shim lut yang to pen khoi yang to pendap yang bat to pendon kam yang nak benta ka borom jome ai ba kini ki kinten kin omlong tang ka jirwai ba phin ruai Henry ba kin long kita ka jing pen kala ha ka jing im ka jongpi ai ba kin kur khu ye phi
kumba kila kurku ya ubru wala tho ya ka daga ba penkela dur ya juno bat ya ki we pat ki bomla ban khe ki bala ruai ya ki nado ki tu ki por hadok ini kesngi ke bangi imenta ka jing IT jong ujutson kam syam la penkela tang ya ka jing im jong henre kala penkela ya ka jing im jong ki patang ki bomla ban khe ha ka por jong u bat ha ki patang ki ban sawan menta kesngi ka ju ka jing khot ka dangwan ban khot ya pi IT ila de hauble u ap ya pi da ki ki baple war penjengai ila de na kata ka jing khot jo nama ka jing IT jong pi ka la ban pemi ya kata ka jing khata ka bajelu ripple effects lalafi IT ila de ka yeng ka sanjpi kan bot ya Jesus Christ ka jing sa kan mau jong ka jing bar ka jing kala hayeng hasem jong pi ki imang salang jong pi kari bat ka jai pendro jong hakapor kat ba ngadang record ia kan ke video kadang kata ka sur ka bawan hapo jong kita dong skor hapo jong mensim jong ka ba ongkum ne la fi video pa lani ki long kimi lani ki khon samla let's say pila pai de not na ka gm jong pi jangai na ople yo let's say pi de ukpa ubawan buat man kamet hayeng hasem ka we kamet hadin jong ka we pat kumno fi kendo ba philap ya kan ke video jong mata kasni ai ba kan ke klimat kan long kata ka jing pen kan mau pi to ai ba ka download jong pi kan kata lengba jong kan ke jirwa to ai ba ka download jong pi kan ki kala ka bemot menta mat wan shau play ai ba ki umat jong pi ken tu kum kata ka jing ai ngu shau play ai ba kita ki umat ken pun khoi ya ka download ka jong pi ken pen thamai ka men sem jong pi mat ken pen kala ya ka gm jong pi yo le se uta ubru ude mapi yo le se kata ka bru leni kita ki khon samla ki de mapi ngam tip ka ega kertang jong pi henre uble u khot epi mentakasngi wan ban IT shau play pi don kabor ban penkela om tang ya ka lenti jong pi marwe shimet henry ban penkela ya ka lenti jong ka yeng ka sam jong pi ban penkela ya ka lenti jong ki patang ki ban sawan nadin jong pi perkhat ya ka gm jong ki perkhat ya ka gm ki ban sakta lengba ka jingkela ka jong pi kita ki kenjeri ki ba syate on weng no shi senton on pen prano on pen dekut no shi senton da kata jing IT jong pi mentakasngi kumbaha gitu por kala penkela ya unong sna jong kane ke jirwa nga la ai tilot to ai ba kane kalong kapor jong pi menta to ai ba kane pat kalong kapor na ka menta jong pi ublei u khot ya pi hato fi kloben jubab